Shubor naga Snem jong unong san Hima. Ka result SSLC Mynta Snem arjar pesan kalong ka bahashibun bani Nujor bat ki shipho Snem ki baladap namar ka jingdon ki bapas kalong prapunyo point shipho pesan kat ba ha Snem baladap kata Snem arjar pesau ka jingdon ki bapas kalong tang san pesan point pra pesan kat ba nadu Snem arjar khatsan ka jingdon ki bapas ha ka examine SSLC kalong tang hakisan pho pesan kidan hendu pulai hajar hendu spa prapu arngot ki kena ki ba khun ni ka exam SSLC ka balapinlong Mynta Snem Kebalapan long hak shipau tarik Haduh arpusan tarik ubnai rumpang. Na kini kidon san pusan hajar sau spa hanyo pulai ngot ki bapas, berkentup arpu ar hajar hanyo spa arpun ngot ki shenrang, batlai pu ar hajar hanyo spa sau punyo ngot ki kentai. Mynta Snem ke jingdon ki bayo hak tup top 20, kelanang Kiew arsha bani Nujor bar Snem baladap, hak bakidon prapusan ngot ki bayo top 20 Mynta Snem, kat ba ha Snem ajar pusau pat kidon tang lai punyo ngot. Kumjuru kidon Lai spa sop hui tadi ki skul ki bapas Haduh shispa pesan hak bermensyam Snem pat ki don tang shispa prapau tadi. Lakban kedo berkini kijing pas bah jong ki kena Mynta Snem kelak bandai na kijing tre shitom jong ki karukom pen kela ya kijing keli bat kijing rap na ke CM impact ke badai ke kot banyarap ki kena ban pen krek na ke Mynta ke exam.